Te sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka channel jong Forefront Media, kane ka dei ka sur u paidbah sha ka MDC election. Te mynta sa shisien pat nga don hangne ha Mylliem constituency. Nga ngeit na pdeng jong phi kiba la ïohi ïa kato ka video ha Mylliem, ngi la dep ban leh hangne ha Mylliem constituency, hynrei na ka jingkyrpad jong ki paidbah bad nga peit ïa ki comment section kaba ki paidbah ki ong ba ka dei ban leh biang hangne ha Mylliem namar ka don ka jingbym pat hun. Lehse na ka liang jong ki paidbah, te na kata ka daw, ngi sngap ïa ki paidbah, ïa ka jingkren jong ki paidbah, kaei ka jingkwah ka jong ki, te ngi wan biang sa shisien ban ïuh kjat hangne ha Mylliem constituency, kaba dei ka constituency kaba heh. Te ngim nym lah ban cover baroh, hynrei katba lah eh hangne ha Hynñiewmer, ha Phramer, Mylliem, shatai sha Laimer, ki kynton, katba ïoh ki paidbah, khnang ba ngin ïoh ban sngewthuh kham shai ïa kata ka lyer election hangne ha Mylliem constituency bad ka jingïar ka jong ka. Te ïa ngin ïa phai noh sha ka video kaei kaba u paidbah u don ban ong. Kong, shu ïathuh khyndiat ïa ka lyer election hangne ha Mylliem constituency. Hangne ha kynton khamtam ba ngi i ba ki don arngut ki kyrtong mo na kane ka jaka, te phi kumno kine ki para shnong jong phi, ka election kan long kumno ka? Election tip ba ka mynta ne MDC tip nang batai ma, la peit ïa kane ka MLA tu ba la dep jop ruh. U khlem wan kum shane ruh ma ban peit ïa ki jingïohi jong paidbah. Ngi duna ïa ei ruh. Long kum mynta lei lei na shu peit em, ka lyer. Long kum mynta une u NPP ruh phi ong ban ïa beiñ ruh um shu ïahap ïa te. Namar u NPP ba ngi duh ïa ngi ruh tang ne na ka shnong ïa u dang ïarap. Bym don makna ha ka bor long mynta da shu kheiñ hangne lei lei tu dei Congress pynpeit ma. Mynta pynïeng kum itu i ba na shane ruh khamtam kum utu ba la jop ruh u khlem peit te. Te ïa batai ngusu ke. Ka mut ka jingkyrmen jong phi hangne ha shnong Congress ka dang don em? Tip sna jingkyrmen nong kum uta uba ïeng u khlem pynïeng mynta u la pynïeng la dei ni u i khynnah samla ma la long na mynta itu la dei nongbud jong itu. Tangba kum ïa ngi ruh paidbah long ngi khlem ïohi te. Ngin batai kumno. Lada ngi i man tang i kam i jam i ba pyni ma kane jingjynjar ki paidbah ruh khlem mon mih. Kata phi ong ïa NPP. Long ïa kum u, ni u Congress kan. Congress. Kum i Bah Ronnie Bilendok kan. Ba ngi leit da don kam i ruh ym ju wan hi te. Te mynta pat lehse ba la pynïeng da u para shnong jong phi hangne hi. Ta ki nong ba dang kham samla. Oh, ba dang kham samla long. Ngim tip kein ïa kata. Ka jingkyrmen tip mynta ngam nang kein ban batai nong jop u ei. Na shane ruh don arngut kiba ïeng ma. Na ka liang na Lummawbah ruh don iwei ma jong UDP. Te na shane Nongkseh i don i Bah Ban ba shu ïa khot ïa ngi. Long ngim tip te mano tip kata ka lyer ka shong tang ka nasib jong ki ban jop. I kham i shong kham i biang ma ka seng i. Long ngan ong ka seng ïa u, na ka i ka seng long ngim pat ju ïoh te ka jingïarap. Long mynta nga shu peit nga te. Long da ngi kwah ka jingïarap ïa i ruh long tang na ka seng NPP te ba dang ïoh. Long ha ngi marwei ki ngim tip pat ïa kiwei. Long kum mynta te da shu peit nga te long dei tang seng NPP hi. Phi ka jingïakhun te ka mut ka ban jwat kein. Ka jingïakhun te ym dang batai kein, da pdeng saw ngut te pra ne Congress ne. Tang ka por kein. Oh, ka tang ka por, da la dei tang ka por sa batai. Te jop mano da te kwah tang ban wan na ka jingkylla te. Mo. Long ban peit lem ïa ki duk ki suk ha ka jynjar ma. Mynta, mynta te ngi ba bud Congress, ngi mynta, mynta. Ngi mynta, mynta ïa bud Congress. Ban ïa ka, mynta bad uwei phi ong don mynta. So. Bad uwei de uwei. U Prah, u Congress, u Independent. Ngi ïa man u Prah kan. Shon noh u Prah. Shon noh u Prah. Nang lah u Prah. Nang lah u Prah. Ngan mad, mi heh ïa mad noh u Prah mo. Mad noh u Prah mo. Mad noh u Prah. Mi heh ra. Mi heh u Prah. Mi heh ba ker wan shane ne ki. Shongshit ba. Sa shongshit ke mo. Don ki jaka jaka ki ba shongshit. Em, kata pat la la ka, ïu ka la ka, haba ong ka sur u paidbah katba mon u paidbah, ba ngi la la ka jingshem kan ma. Ka dei ka jingjied jong ngi u paidbah. Tangba ngi mynta te ini i kong ruh i ong mynjur mynta te i ong ïa. Peh pra noh. Dei kumta kong. Namar kine ni ki da ba ïa shong dukan se dija dija. Hap ïa peh u khaw u pra te. Khei rok kong hap peh na u pra. Ïa peh bad u pra te. Tip ngi shane te ïa. Baroh baroh. I duh i mei mynshuwa ïa. Ong ai ha ka Congress. Congress beit. Congress beit i duh. Ai ka daw kaba pynlong ïa phi ban jied Congress. Duh i mei mynshuwa beit ba i da. Sngewtynnat beit ïa Congress beit. Ka jingpeit jong phi mynta kaba pynïeng Congress i ba wan. Long kumno khamtam i phi rang long khynnah samla lehse ka lawei ka biang bha. Ne phi i kumno. Da shu peit ngi da u biang bha man nang. Samla, para khynnah samla ruh sngewtynnat bha, ri briew ba, pariak ba, sngewtynnat bha, ha dong, ha shnong, ha thaw. Kiei ki, lehse long kaba pynsngewtynnat tam ïa phi, Congress lait noh ïa kata ba phi ong ba, ki la jied naduh ki ri tymmen mynshuwa kan, hynrei ha ka jingshem ka jong phi kan marwei shimet. Tip jingshem nga ruh nga kohnguh beit jong mei pa haduh mynshuwa la ong mei beit thep ïa Congress ngi shu ïa. Thep ïa Congress beit. Kiwei ki seng ki NPP, ki UDP ki ban ai reng shane. Tip ngi haduh mynshuwa la ong mei Congress ïa thep ïa Congress beit ta beit. Ïa mano mano ruh. Ïa mano mano ong mei haduh mei mynshuwa la ong beit thep ïa Congress beit haduh mynshuwa beit. Pateng la pateng beit. Ba ban nei ba dei shnong nangne, ong? Oh, ba dei shnong nangne. I kumno, ïa i ka jinglong i biang na shu peit da. Biang. I biang na shu peit. Phi kyrmen kumno na i ba wan? I kyrmen beit ban jop. Jop. Ban jop. Trai ka jingïakhun kan long hapdeng kumno kumno. Tip i tu i thaw phi Chatu ruh don hi, u Prah ruh u don hi, NPP ruh ka don hi, Congress ruh ka don hi. Hala ka jong ka jong. Ngi shane sha Mylliem te ha ka jingpeit mynta te ngi la kwah ïa ka jingpynkylla thymmai hi. Ta ka long ba mynta kan ba ngi hap ïa peit, hap ïa jied ïa uta u nongmihkhmat uba ïarap kan. Ne ha Mylliem mynta te ka jingïaleh hi kumta hi, tang ka Congress bad ka Independent hi. Na ka Congress te i Banphira. Na ka Independent te i Bah Lionel Nongkhlaw. Ha ka jingpeit jong nga, hynrei ka shong ha ki paidbah pat. Namar ki paidbah ki la dei ban sngewthuh ïa te ha kine ki por ba mynta. La dei ban peit ïa ka jinglong jingman mynta te ka la ngi don hapdeng ka jingma hi. Ha ka jingpeit jong nga te mynta hi ka Congress bad ka Independent. VPP lei te u ne ïa u ka briew kaba tang shi vote u kam lah ïa te ban thep ïa lade. Ha kano rukom te ka vote ïa lade ruh kam don hi hapoh Mylliem. Te lehse ngi kan da jop katu ruh shaei ngin leit wad, shaei ngin leit ïakynduh ïa katu. Tang ka bai kali ngi la lut. Ka briew kaba shu wan pynithuh dei tang ha kane ka por ba ka ïeng. Baroh shi katto kam ju wan, kam ju pynithuh, te ngin ong kumno. Phi tip katno ngut ka tong ban ïeng shane? Ha? Tip re. Tip re. Long ngam ju pynleit jingmut te kita kita. Hangne ban ïeng te Congress, nangta ka NPP, VPP. Independent. Independent, hooid. Hangne shnong phi hangne ha, Umton hangne. Hooid. Se, phi don kyrtong Congress ne. Ka Congress, hooid. Nongtrai shnong. Hooid. Phi kumno i khnang khamtam ba i dang kham samla. Ka jingpeit jong i ha shnong te ka i biang ba ïeng ma i kan. Ni i biang, hooid. Te khamtam ba dei na shnong, khamtam briew ba leh rit ba sngewtynnat ïa ngi ha shnong ha thaw baroh. Te long ngi hap kyrshan hi em u ma. Okay. Kong kiwei ki seng pat NPP ka UDP i ba na independent. Na i te ngam tip mo namar ngim dei te ka shnong na ju. Ka long ta em. Ka mut phi ïa ne trai shnong te ka mut phi ïa. Ha ngi kyrshan hi. Ïa noh hi sha Congress. Ngi ïa noh hi, hap ïa noh hi sha Congress hi. Wi ba ïeng ba na shnong te mo. I ka jingkyrmen jong phi na i ba ban mo. Ba ban. Te ka jingkyrmen jong nga te sien ba ngi la ïa vote ngi te kwah ba in jop hi kein mo. Ïa ka jingba trei bha. I wan ne mi kine ki kyrtong ba ïeng mynta. Ngam tip ra te u ei ei ruh ïeng ngam tip ra. Tip ra. Na VPP don na u Congress, Independent. Tang VPP hoi nga la long bo la wan ta. La wan. La wan nga la election. Kiwei kiwei tang ngam pat tip ra. Ah, ta. Ka mut ha phi sah shano, shane sha? Sah shane sha mynta. Sha thiah ym pat wan kyrtong na kiwei kiwei. Tip, tip. Phi dang, phi don jingshaniah ma phi dei kano? Ba phi dang lah ban shaniah. Tip shuh re. Ym ïoh ei ei shan te da leh ïa uei uei. Ha? Ong da ïa shan ïa uei uei ruh shu kumjuh shan. Da lah jop ruh ïa long kumjuh. Dang pah party mynta te. Hei dang pah briew te long. Sngew kumba biang palat. Da lah jop pat kin ithuh shuh. Long ta. Jynjar ha. Ha pyrkhat ha la marwei marwei. Ap shu ong tang ba U Blei un pynmih bad un pynjied ïa kita ki briew ba trei bha mo ïa ka imlang sahlang. Hangne ha shnong. Shu nang ong shuh. Ki don duk kyrtong ban ïeng. Tip, tip ra tang nga. Tip, ha itu. Aha. Ym ju bna ruh. Ym ju bna ra ngi hap shu leit bylla beit kumne te tip to pa ruh. Ïeng ei, ïeng ei, tip ta. U MLA jong phi mynta na Congress u pynïeng ïa uwei u kyrtong ha na mynta ka MDC election. Bad ki don ruh ki independent, u VPP, bad kiwei ki party kiban ïakhun shane. Ha ka jingpeit jong phi ka jingïaleh kan long pdeng jongno bad jongno, trai lada shu peit. Ha jingpeit jong ngi ki paidbah te trai ka jingïaleh dei u independent bad Congress hi. Tang ba ha ka jingïohsngew jong nga ba shong dukan kumne te sharum shaneng te sngew kop ïa u hi u Congress hi mo. Sngap ka jingïathuh khana ki briew. I kumno ïa u kyrtong jong Congress Bah Ban? Bah Ban te da shu peit te ki briew long ïa te ym pat ïa shu ithuh hi, ym pat da ithuh than ruh kata kata mo, ruh shi kata ithuh baroh ni. Te ba long Bah Ban pat te da shu ïohsngew na ki briew ba ithuh khana te ki lap khana ki ong na ba ïarap ha ki ba duk ki ba shep jynjar mo. Khamtam ki khynnah skul lei ba ïarap ha. Kata hi. Trai ki paidbah Mylliem ki peit phai khmat sha u Bah Ban namar ka vote jong u Bah Ronnie ne. Ïa kata te tharai mo ïoh dei na ka bynta i Bah Ronnie hi ïoh ki ïa phai ïa kata namar i paidbah te ka jingshong dukan ka jingïohsngew ka jong nga mo. Bun te ki lap khana beit ïa Congress hi ïa u Bah Ban hi. Tang ba ka jingïaleh ba shi ong Bah Lionel. Tang ba ka jingïaleh te trai dei ba independent bad ïa u hi Congress. Ho. Kiwei kiwei party. Tip kiwei kiwei te ym da ïohsngew re ban ïalap khana shane long ki bun hi kiba ïa long kiba ïa mih mo, tang ba long ka jingïohsngew te bun ki briew ki lap khana bad ïa Congress bad ïa VPP, bad ïa ka independent hi mo. Phi kumno ka jingïalam independent? Independent te ha ka jingshem ka jong nga re u la leh bha hi. Tang ba long ka dang dei pat ka sien ba nyngkong mo ïa i ba in ïeng te wat la katta hi. Ym lah ban ong kan? Ym lah re ban ong ïa kata te mo. Ïathuh ïa ngi kata ka election shane sha Mylliem constituency hangne Nongkseh jong phi ki don ki kyrtong mo. Ha. Ar ngut lai ngut. Ha. Ba dei trai shnong na shane. Ki don jingshaniah ne kumno ïa kine ki kyrtong kiban ïeng? Te hap shaniah ong haba leh ïeng ne ba la ïeng. Kaba kham itynnad phi peit seng ne phi peit briew ne? Ym ju peit seng, ym ju peit briew re. Phi pynshong nongrim kumno ban jied kyrtong? Ban jied pat te katba poi tu sngi. Te lem no ban jied lypa ruh ym long ba ha ïing suda. Ka dei. Ha. Kaba long shane ngi i ba kat shaba nga leit interview. Ha. Nga sngap ba ki briew ki don kiba ong u Prah, ki don kiba ong Congress, ki don kiba ong UDP, ki don kiba ong independent mo. Hynrei ka jingïakhun ka jingpeit jong phi kan dei hapdeng jongno jongno Prah? Nga ngam ju peit ha nong nong rong, nga shu peit beit haba nga leit sha thep budi la jong. Uta hi la poi tu sngi nga jied hangto. Ngam ju mudul lypa, ngam ju plan lypa, ha ïing ne shano shano. Nga shu leh beit hangto katba kan noh ka kti. Mynta ha ka seng Congress u ei jong phi, jong phi ba dep. Ha. Pynïeng mynta da u Bah Ban. Ha, Bah Ban. Kham dang kham samla. Ha. I kumno kum ka lawei jong u plus u dang kham samla. Ha jingïohi jong ngi te sa kawei ruh u dei hapoh shnong ngi tynnat hi. Ka rukom ïa jingïeng jong u baroh shi katta ruh hapoh shnong ruh ngi tynnat hi. Te mynta ruh u ïeng ruh ngi tynnat hi. Ngi don jingkyrmen. Ngi don, ha. Kaei ka khubor lyngba kane ka video? sha u kyrtong, sha kine ki kyrtong ban ïakhun hi kein baroh? Ngam nang batai re nga. Ngam nang batai re ba ïa kata te. Lada hap jied, hapdeng kine ki ban ïakhun mynta, kaei kaba kham biang tam ha ka jingsngew ka jong phi shimet? Em, ngam sngew re, ïano ïano re ngam sngew re. Pat nang rai, pat nang. Ngam nang rai re. Ha ka jingsngew jong nga, ka jingong jong ki briew te ka jingïakhun mynta ka dei kine lai tylli hi. Congress, nangta Independent, bad VPP hi. Ka dei kita lai tylli hi ka jingïakhun. Te ban ong ban rai pat de te ki paidbah sa ai ka rai ba khatduh te ban jop mano te ym tip lypa mo. Shong ka jingstad jong ki paidbah ban jied ki nongmihkhmat. Ngi la ïohi ka jingtrei jong ka Congress ma ba. Te mynta ba ïeng da uwei u kyrtong na ka left na kata ka MDC. I kumno ïa une u kyrtong? Ka jingkynduh kumto ïakren ei ba ban haba i ba ïaid sharum shaneng te u dei u kyrtong uba biang palat hi kein, uba bha. Te nga mut ban shu ong artat hi mo ïa ki paidbah constituency bad kumjuh hi kiba bun ki ban peit shuh buh ïa kane. Te ban shu jied, ban jied election kam dei eh te ban shong eh ha ka party lane kan shong ha ka election ha ka jingïashongshit. Kata ka wave mo, ban ïa sngap jingshongshit. Hynrei nga te nga ong ba shuwa ba phin jied pyrkhat janai te. Namar kaba donkam hi ïa u candidate ban don, ban mih, ka dei ka personality, ka jinglong mo. Te borbor hi kim dei ban duh ïa ka integrity, lynta ka jinglong ban mih shakhmat ryngkat ka moral ethics kaba biang kein. Kaba da don ka nongrim kaba skhem ba kin ym kdat nongrim mo. Na ka integrity ka mut u briew ba bat skhem ïa ka kular hi ruh. Nangta ka dignity, ka dignity ka jinglong shimet jong u briew ban neh mo, ka jingneh, jingneh skhem. Kita hi ki dei kiba donkam bad kaba khatduh te dei ka personality. Kaba ïadei bad kane ka election MDC ngi la ïohsngew hi ha kine ki khyndiat kine ki janmiet em, ki la don kiba la wan pynshai ïa ki nongrim kiba ma ki ki ïeng na ka bynta ïa ka ban peit ban khmih na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka jaitbynriew jong ngi hi. Namar ba ngi ruh ngi sngewthuh hi haba ki pynshai kaba ïadei hi bad ka District Council ka kren beit ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Kata ka dei kaei kaei kaba ki wan pynpaw ruh, ki pynpaw hi ïa kata ba phin jied ïa ngi. Bad ngi ngin ïa peit, ngin ïa jngoh, ngin wanrah ïa ka synshar ka khadar ïa kaba kan peit ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Namar ba ka District Council hi ka dei kaba peit ïa ka khyndew ka shyiap mo. Ka District Council ka peit ïa ki hima, ïa ki lyngdoh, ka peit ruh ïa ki shnong ki thaw. Ki pynshai hi ïa kata ka nongrim. Kat kiba wan hi hangne, kat kiba kren hi hangne, ki pynshai beit ïa kata ka nongrim hi ba ngi hi haba ngi da la ai jop ngin shong ha District Council na ka bynta ban khmih ban jngoh ïa ka jaitbynriew jong ngi hi. Kata kaba ki pynpaw. Ngi ba hangne ha Laimer ki thaiñ shane, kynton ki nongseh, don ki kyrtong ki jong ki ban mih kiba dei ki trai shnong shane. Phi i kumno ïa ka jingïakhun? Ki khamtam ba ki dei ki nongshong shnong na shane. Hooid. Ka jingïakhun ka jong ki hi ban ong mano ba khlaiñ bad mano ba tlot, na ka liang jong nga ngam lah ïa ka ban ong ei ei shaphang kane. Namar ba haba ki wan ban pynshai ki nongshong shnong, namar ba ki kwah ban tip kaei kaba ma ki ki pynshai haba ki ïeng ïa ka ban ïaleh ïa kane ka election MDC. Ki ïa mih beit kumto, kaba mut ki ïa mih paidbah kein ban sngap ïa ki nongrim kiba ma ki ki pynshai. Ka dei kata kaba ki wan pynpaw sha ngi. Ka dei tang kata hi. Ha ka u MLA jong phi, u MDC ba sitting ruh, um ïakhun shuh. Mynta na ka Congress la pynïeng da Bah Ban. Hooid. Kam samla. Kumno kane ka Congress mynta pynïeng da uwei pat. Hooid. Na ka liang jong nga, nga kren da kaba shai, khamtam ïa une u kyrtong ba dang pynïeng mynta lei, ngam pat ju ïakynduh kam. Hooid, ïa une uba la dep, ba dei u MDC, ba dei u MLA, Bah Ronnie Lyngdoh, ïa i ngi la ïa ithuh, ngi la ïakynduh kam, i la wan mih, i la don ka jingïasnoh kti ruh wat na ka bynta ka bha ka miat ha ka shnong ha ka thaw. Te hynrei kaba ïadei bad une u candidate kaba na ka liang Congress ka pynïeng, te na ka liang jong nga ngam pat lah ban ong ei ei shaphang jong i long kumno, un trei kumno. Hynrei tang kawei, wei pa wei candidate em, na ka liang jong nga nga don beit ïa ka jingkyrmen ba lada la jop un trei na ka bynta ka jingbha ka miat ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang ha ka sahlang, lah ban ong wat ha ka akor ka burom mo. Kata hi ka dei kaei kaba na ka liang jong nga nga peit lynti, nga khmih lynti. Ka don ruh ka jingïakhun mynta independent bad kawei ka seng ruh ka VPP, NPP. Ïa kine ki party ki kumno ka jingïakhun hangne kan don chance? Haduh mynta ym dei. Lah ban ong haduh kane ka janmiet ruh, ïa kata ym pat lah ruh ban ong ei ei na ka liang jong nga kein. Kham i lah mano, kham i tlot mano kumba nga la pynpaw mynne. Namar ba ym pat lah ïa ka ban sngewthuh shai eh kein. Hooid, phi kdew ba ka jingïakhun la mih independent ruh, la mih kine kiba don ruh ha ka party. Te hynrei ym pat lah ïa ka ban sngewthuh namar na ka liang jong ki paidbah ruh baroh hi ki dang wan beit ïa kata ka lynti ïa ka ban sngap sha ki kaei ka nongrim kaba ma ki ki pynshai.